AFU Umïap Circle lyngba u Vice President Bah Denzil Nongsiej ka la pynpaw ïa ka jingsngewkhia halor ka jingnang bun ki kulai kiba khlem trai ha madan Umïap, Nongstoiñ, West Khasi Hills District, kiba la pynjot ïa ki jingthung kum ki kajor, mator bad kiwei. Kumta ka seng lyngba utei u nongïalam ka la kyrpad ïa baroh ki trai ban wan shim noh bad sumar noh, namar ha ka thaiñ hi naduh 15 tarik u Lber ka la dei ka por sumar. Lada ïai pynslem kin pynjot shuh shuh ïa ki nongrep. Kitei ki mrad ki la pynjot ïa ki jingthung jingtep, khamtam ïa ki shnong ba kynthup ïa ka Mawkynbat, Mawsngapwir, Lumpyngngad, Nongdiwah, Nongrangoi bad baroh ka thaiñ. Nga pynpaw ka jingkyrpad da kaba sngewrit, khamtam ïa ki nongri kulai kiba dei na poh ka shnong ne na dei na bar ka shnong. Sngewbha ban kem noh, ban sumar noh, namar ka por ban sumar ïa ki jingri ka la dei naduh bnai March, hynrei mynta la ha bnai April. Hynrei ki kulai ngi ïohi ki dang ïaid la, ki ïaid laitlan hangne hapoh ka madan Umïap, khamtam ne poh shnong Mawkynbat. Mynne mynmiet ki kulai kumba 30 40 tylli ki la wan poi hangne hapoh ka shnong Mawkynbat bad ki la pynjot ïa ki jingthung ki jingtep, khamtam ki kajor ki motor. Bad mynne mynstep haba nga leit peit ïa ki jingthung ki jingtep ki jong ngi, katno ngi sngew pangnud ngi kum ki nongrep haba ngi la trei shitom. Baroh shi tlang ngi la trei shitom, hynrei tang ha 1 minit 2 minit ki wan poi kine ki kulai, ki la pynjot, ki la bam. Bad kine ki kajor ki la per lut shabar bad ki don ruh ba ki la hap ban don sa tang ka lang suda, namar kine ki kulai ki la dep bam lut ïa kine ki kajor. Te ngi kyrpad, kyrpad da kaba sngewrit bad nga kyrpad jur ïa ki nongri kulai, sngewbha to da pyrkhat lem ïa ngi ki nongrep, haba phi ri ki kulai phi dei ban da sumar, ym ba phi ri tang shu ban pyllait lan tang ba phi dei ki nongri, hynrei to da sumar bad to da wan kem noh ïa kine ki kulai. Namar ngi ki nongrep ngi sngew pangnud bad ngi sngew bitar haduh katta katta lada kine ki kulai ki nang jia, ki nang wan nangne shakhmat. Namar lada nangne shakhmat, lada kine ki kulai ki wan shi wan hangne ha ki lyngkha ki jong ngi, sha ka rep ki jong ngi, ngi ngi mut beit ba ngi ngi thaw beit ba kine ki kulai kim don trai. Te na ka liang ka jong ngi, ngi kyrpad da kaba sngewrit bad ym tang ma nga ba nga sngew pangnud, hynrei baroh ki nongrep ki la pangnud bad ngi ïohsngew ruh bun ki nongrep ki la bitar bha. Hynrei nga kyrpad da kaba sngewrit ïa phi ki nongri kulai, sngewbha ban wan kem noh kine ki kulai ki jong phi, namar kine ki kulai hangne hapoh madan Umïap, hangne hapoh ka shnong Mawkynbat ka jong ngi, ki don kumba 20 ne 30 tylli ki kulai. Ngim tip ki dei ki kulai na poh ka shnong lane ki dei ki kulai na bar jong ka shnong.